Ngadap da kajing kemen bada kajing sungu yu blai sa isien ya ka bangayo banya kren bat pi na kaktien ka jong blai. Nga sungu it palat ya pi namarba pi testa ban sngap ya kaktien ka jong blai. Bat haba pila sngap ya kaktien ka jong blai. Kadai kaktien ka jong blai ka ba penkala bat nang penkala ya ka jing em ka jong pi. Bat nga da sungu yu blai dan pedeng jong fi filawan ya kendu yang ngi badan pedeng jong fi pila phone yang ngi. Piang ku blai sibun pastor ba kaktien ka ba pi ju pen snow kala penkala sisa ya ka jing em ka jongi. Dan na pedeng jong fi fila sngap mentah la riu benai nyau benai bat hafila sngap tista kaktien ka jong blai sisa ka penwandor ka penkala ya ka jing em. Ba kata ka dai ka jing sisa mar kaktien ka jong blai kam sim lami kumto na ubriu honrai ka dai ka blami na ublai. Bat ka waipu kaktien ka blami na ublai ka klem ka bor. Kami bat ka bor ban penkala ya ka jing em. Bang da sungu yo blai ba ublai upen kala ya pi. Bat kaktien hi ka jong blai ka ong ka jingat kawan da ka ba yo snow bat da ka ba yo snow ya kaktien ka jong blai. Ba utrau pa igi ru ban yalap ya ka gospel syaki benriu baro. Ba ka dei ka kamram ka jongi ban yalap bat ban yayalap naga sngi syaka sngi ban naga por syaka por. Ban ngadap da ka jing sungu yo blai bahaga ni ka por ka bamentaru ngadon ban pen snow ya kaktien ka jong blai. Ba ngai ka ni kaktien ka nalong jingker khu ya pi. Ba ngai ba ni kaktien ka nalong ka jing mentoy. Pagani kaktien hi kan dalong sisya kata kaktien kabaruan ra ya kata ka jing sngoto bat ya ka jing champang bat ya ka jing penkala ha ka jing em ka jong fi sya skori ni kaktien ka jong blai dan pedeng jong fi la se film pat ju i kan ka program la ni ka jing yalap na ka potnet kan ka sngi ka ba fila scroll bat fi shu lap la ka lap ya kan ka jing kren bar nganget kan ka video kan penkala fi kan ka jing kren kan ka kaktien ka jong blai kan thau thmai ka jing em ka jong fi ublai kwa ban kren ni fi kan ka sngi ka ba mentah ublai ukwa ban kren ya fi hangani ka por nga kwa ban yalam ya fi na kaktien ka jong blai kani ka de ka jing kren hapdeng ulot bat kita ki persakurim ki jong ulot bat kita ki persakurim we ulot udei u punrut jong Abraham bat anda haba u Abraham ula ya khlat no bat ulot ula jit ya ka Sodom bat ga Gomora bat ula le syong hangta bat hangta ula im kat tu kat ni snem bat hadin nang ta kilawan kita ki angel ki jong ublai ya ka ba ublai ulayu i ya kata ka pop ya kata ka jing sma utung ya kata ka jing le ka jong kita ki nong Sodom Gomora ublai ongan penjat no bat chua bo un penjat upha ki angel ki jong arngot ki angel hoi ulapa ya kita ki angel bat kita ki angel ki lapoi ha ka yeng ka jong ulot bat nanda ha baki ki lapoi kila ai ka ni ka kubor bang lot mi no na ka ni ka snong namar mau try ul sepenjot ya ka ni ka snong dagading bana ba ulot la ya sngo ita ka kubor ula shim serious namar uyo i bagi ta gidi ki shakri ki jong blai gidi ki angel ki jong blai ula nget ya kata ka kubor bat haba ula ya sngo ita ka kubor ulet pen sngo lang ya kata ka kubor ru syakini ki persakurim ki jong baga khtin ka jong blai ka ongkom ni kata ka de ki jing kren hapdeng ulot bat ki persakurim kalau nong bakat kendai dekot kat saw na kitab Genesis ka onggom ni. Ulot namar kata ula let syabar bat ula kren halaki persakurim ki balai syongkurim ya ki kun kentai jeng bat ula ong. Topin kejot tu da wan no na kene ka jaka na ba utrai un sa penduk no thiau ya kene ka nong ba. Henry hakmat lagi persakurim ula imat long kum uba kren biria. Ulot ula shim serious ia kata ka ktien ia kata ka jingyat ho. Bagi taki angel kiwan ban yathu bat haba ula pediang ya kata kaktien ula nget ru ya ke ke bublai un sale tadeng ta haba ula nget ula yathu ru ya kita ki persakurim ke jong ba uda ong ini ke kentien topin ke joj to da wan no na ke ne ke jaka ka ba mot hi kidang yo thia ha kata ka perthai kidang long lengai bat kata ka snong bat ka rukom long jong kata ka snong ong ke joj no ke mino na kene kanong ba mino na kene ka jaka marutrai un sa penjat ya kene kanong ba uai kene ka jingethu ukran ya kene wong mino te mino na kene ka jaka ublay un sa penjat ya kene kanong ba yang no ke no jat nang to bat kata kalong ka kubor ka jong ulot nam ta ki persakurim rei ta persakurim ki pet ulat le si ki surke namar ki pet ulot kumba u kren biria ya ki u i kumu joker hakmat jong kita ki persakurim kan mau ya kene bau blai shwa bun le ke udawan ban ya thu lupa
udawan man pentip kenang bagi ta ki breu kin long ki bala pen kre kenang bah bau blei ule kenang bikin mi kena yo blei ban ong bau blei usule la kale klem da pentip u blei da pentip shwa bau udawan man pentip ru ya ulat bade ka yeng kan chang o Henry kita ki persakurim kim shim la khen baga dei ka khubor ka bashisha kila kren kam kai pen ban ya lau jong thao kidang mut bu kam kai tau thao kidang mut bu kren kai kren biria Henry kam dei ka jing kren biria habau thao la kren namaru yo sngo na ka ktin ka jong blai ula kren bu le thu bat kala ja shisha kumta ka ktin ka jong blai ya ga ei ka bau thao la kren ya ga ei bau lot ula kren kala ja shisha kumta thik ki persakurim ki klem tremi ki sakut sa anta bat ga ei ka baja ki ru kila engkong lang bat ka Sodom bat ka Gomora onda bulat begini ki argut ki kun kan thai begini ka tengah ki lami no nang tau bleu da pen hap de ki kendok ding ha ka Sodom ba ka Gomora bat ki da ingkong no barok kani ka long ka jingshisha pisngau ba ka ei ka banging yelap ka dei ka ba kren biria ne ka ba kren kai kwa banong ifi yelap ya ka ju is ka ju bagani ka perthai ka banging shong bagani ka perthai ka bangi em kani ka perthai ru kan sa ing no kum ba la ing ka Sodom bat ka Gomora kani ka perthai kan sa ing no da ka ding mdei banga ong mga hanrei diu bleu ba kren naga ktien ka jong kum ba kita ki angel ki wan man ya thu yulat ngiru ngio ka ktien ka jong blei ka bi thu ingi ka jing penjat ya ka bau bleu sa penjat lagi pule ka shiti ka ba aru petros ka long ba lai khot ka ba san ka ktien jong blei ka ongom ne namar kila klet khanang ni bala julong ka beneng na mendai ba ka khndo ka ne lang naga daga daga ktien u blei barki ba nakata ka perthai man kata habala pen shlai ka dak kila jot no henry kita ki beneng ba khndo ki ba menta ki la long ki ba la rakhe daga jo ka ktien ya ka bla rino shaka ding ya ka sngi ka jing bishar ka jing pen jot no ya ki breu ki bam breu blei ktien jo blei ka ong kumbo blei la pen jot ya kata ka perthai ka ba men shwa daga un sa pen jot ro ka ne ka perthai daga ding ulari khnang ya kata ka perthai ka ba men shwa daga uklem pen jot no baro henry udang pensa ya ka nakabantaban penjat no senan nakading hakapor ka jong unowa ki breu haba unowa ukren ang perthai kan sa jatno kan sa shlai unowa ro kamat jung ta ki breu i kumbo ukren biria i kumbo ukren kai i kumbo shia thu khana ya ka pur scam eure ki klem ngai uyalap ado shi spar pul snam ki klem ngai henry kala jashi sha thik kumta bau slap ulawan kalawan ke jing bethai na po ka jing the na lor kita ki kila shlai bala penjat no ya kita ki bam ngai bakala jashi sha kumta kan mau unawa lo yo sngo ya ka ktien na blai bau la nget ya ka ktien ka jong blai la pen khi ya u da kata ka jing shep ting bar reu blai bau la te ya kata ka ying ling bat ula nget bau blai un sa penjat bat ha bau la nget shisha ma u ba ka ying ka jong u ki la la im ya kita ki bam nget maki ba ka ying jong ki hi ki jat na sendan bat kan long kum taru hagi ni ki sngi ki ban sawan bau blai un sa penjat no ene ka perthai da ka ding nget na fing nget yo piong pastor bantai ukran biriana pi ku mga deu joker na khmat jong pi ngakwa ban ong fi ka sngi ka bamenta ka ktien jong blai ka lakren nget na pim nget ka shong hapi padu blai u dia thu lupa shwa ya ka ei ka ba u un le u blai jukran kai ta ding ta la da pi kwa ban lach na ka ding ka don tang ka we ka lenti ba ka ta ka lenti ka long ka ying lieng ka ba kren ya ka jing penem ka jong Jesus Christ balada fila anget balada pila anget unawa shim langet kumtu ba ka along ka ta ying lieng ula anget ba utei ya ka ta ying lieng to ai ba hagane ka sngi pin ke jot kumba lot wong kita ki persakurim kina jot wanom yot thia tin chublai ka angru kina jot meu ba yot thia kina wanom long lengai ba ka perthai warai ba ka perthai kan ai pi mar kita ki bi yot thia ki dei jong ka perthai ong ka tin ka jong blai baru trai wan komunong to ya ki bat kan sadai ka por jong jing jinjar ka por jong jing liniar la utrai wan kumba wan unong to namari kita gi biot thia anwan kum unong to henry kita ki bala ap khmi lenti unwan kum muslim tadeng ta fi kwa bo jisu unwan kum wei kum muslim ya pi na fi kwa bo unwan kum unong to na ya pi tadeng ta gani ka sngi ka kwa banong fi bagani ka ktien ka bangapen sngo ya pi kam dei ka ktien biria wanom ong ya nga baga kren biria ne baga ktien ka jong blai ka kren biria tadeng ta kwa banong fi wanam sngo bangi kren biria kumba kini sakrim ki jonglat ki sngo bat bakila tharai ngakwa ban invite fi kan ka sngi ka menta ka perthaikan sa ingno bat ki paila bat habakan ing kanam ing tang ka perthaikan ing ru baro kita ki bam ngat ong ka tien ka jong blai ka bau blai un bret sunan sya kata ka pong gading kan ka perthaikan ka lawalong kata ka pong gading
ia ka ba un sabret no kan wat eu tau soitan u bersyukur eu ta umrat klau eu tau nong thu lupa lam ler hagata ka ding ka bam julep kata ka pung ka ding kan ka balong ka jingyap ka baar trai ai ngi kan ka lat pediang no eu jisu u jisu long ka ying lieng ka ba pila ban lach em trai kwa ban pen em ya phi kan ka ski pediang ye o nget yang ka tien mar klem u jisu finom la ban yo ya ka jing pen em finom la ban yo ka jing pen em mo u long kata ka jing ka jong phi utau bo shong ha ka jakari jong bo kli tam unyo ye ne ka jing ka jong bodan bor baro la la fila nget ya ka kubor la fila pediang ye u jisu kum nong pen em ma u long kata ka jakari ya ka ba phi pin lach na kata ka ding ka ba bam julep utrai kan kui fi ne ka sngi na kwa ban duai na kam ta jong fi ha ne ka por trai ne ka por nga ai ngu ye me ba me pen snow ko trai ka tin ka jong me ka tin jong me kam dei ka tin biria kam dei ka tin puriskam ka tin bi thu khana de ki briu ka de kam dei ka tin ka ba shong ha ka jing start jong ki briu an re ka ne ka de ka tin ka lawan na me ka de ka tin ka ba mela kren ka de ka tin ka me le thu lo pa ba trai nga ngai aba ki kon jong me ki pediang ki yo jing penem la da ki kim pediang ko trai ka shong ha ki ablai ring ada duai ba ka tin ka jome ka ong ablai me man ba koi ka man sim kan jat no rai ba baro kin poi sha ka jing kala ka bamut ba nga ngai kin ka tin kan pen kala ka bamut ye kini ki ba bon ki bi asngo ni ka por ba nga kren ye phi ka ni ka sngi utrai mshim la kren biria ye phi rai utrai ukren ye phi namar wi ye phi kwa ye phi ba pin jat no Henry ba pinyo ya ka jing lach em kombo utrai kwa ban pen em yo lot ba ya ka ying ka jung kwa ban pen em ya phi ba ya ka ying ka jong phi kombo utrai kwa ban pen em yo noa ba ya ka ying ka jung utrai kwa ban pen em ya phi ba ya ka ying ka jong phi ka shong phi ka ni ka sngi ba nga da nget ka ni ka kubor nga nget ba ka ni ka tien ka jong blai ka da pen nget ya phi ka nya ka ni ka sngi phim ju nget yu jisu phim pat ju pdiang yu phi sngo ba ka ni ka gospel ka jing yalap ka de ka ba kam ka Henry ka ni ka kubor ka ta phi ka ni ka kubor ka kren phi ka ni ka kubor ka pen kalai ka jing sngo tho ka jong phi baru men sim ba kho jong blai ukta phi ka ni ka sngi ban nga nget umen sim ba kho pen kalai ka jing nget ka jong phi na ka ta ka jing nget ka bam dan nong rim sha ka ta ka jing nget ka badan ka nong rim na ka tin ka jong blai nga da duai nga da kar khu phi ka ni ka sngi ba ba ma phi bar ka ying ka jong phi baro phin yo ya ka jing lai em na do men da ka sngi sedang ban tai ya ka jing nget ka jong phi ha ka tin ka jong blai sedang ban pulih ya ketin sedang ban sengap ya kene ka jingalap sedang ban sengap ya ketin ka jong blai o blai unang pen roy ya ka jingat ka jong fi o blai unang pen scam ya ka nong rem ka jong fi but na aingo yo blai na kam ta jong fi pediang ya ka gospel ka ne ka sngi hallelujah ngada dwai ngada kar khoi fi ba ba ka yeng ka sem ka jong fi baro o blai unang kar khoi fi kong nam ta jong phi ru philap pediang ngang nget bu trai penem yu kurem jong phi ki khon ki jong phi ye ki bhaye ki basem ki jong phi ki bam pat ju pediang ye ne u jisu leng ba jong phi ka yeng baro kan em ngang nget trai mele ki kamba an ka khon ka jong me trai ngang nget men pen nget ya ka da ka bor ka jong me do men sim ba khoi hallelujah men pen chat bor ni ki khon ki nang yat na ka jinget ka jinget na ka sngi tat do ka sngi ka jingwan ka jong me ablai ha ka teng u jisu ka dwai nga aingo amen but amen trai nang kar khu fi nang pan sla fi nang pan chat bor fi finang la ban shakri u trai ba finang san ru ha ka tin ka jong blai finang long rang ba ro ha ka jinget ka jong phi hado ka sngi ka jingwan ka jong ta bulas dang ka kamba ba po jong phi u blai bulas dang ka kamba ba ulong ba ye ne pendap ka ta hado ka sngi ka jingwan ka jong Jesus Christ trai nang kar khu blai shibon amen.